Menta ikon janga idap laisnam kerta. Bat nado ipor ikon janga ibadap snam re ula yanga. Ka ngumta kata message janga. Bat menta ula dan kon ula dan lok shawe. Te kumno ngan lek nang mangalapang klerio. Kumba uklet nga kumtaru ngaru ngalapang klerio. Kumble yapi ki perlobe janga sajisen bidang sumpah happy po jongan ni ka channel jangi langba jongan ni ka video ko bathamai ka ba ngawan rashim tangasngi. Menegani habang apet ya ki message ki batan hapo jong Instagram janga ngayu iya ka we ka message bat hot da iwe ilong kami tip kanu karta jong ka tang bangai tip baka di kalong kami haga ta message tat ho inga baka don ukhon ba lais na menta bat ulok jong ka ula pet ula e no ka haga por ba itai khon idang his nam karta bat haga ta ka jing ya message par itai kong ngoi ka ngan ra ipi da ka we ki video hapo jong ka channel janga ong ho nga pet yak video jupi regularly but nga kwa ai phi bapin ai ye jing kai ha jing de ba kane kwa ai phi bapin ai nga ya jing sneng kumno ngala bang klet yo ta lok changa menta ikon nga idap laisnam karta but nado ipor ikon nga ibadap snam re ula nga ka ngumta kata message ka but menta ula dan kon ula dan lok shawe te kumno ngan lek nang mangala bang klet yo kumba uklet nga kumtaru ngaru ngala bang klet yo kete kong ke ka bang akwa ban ye thoi phimta kolong kata kam de ka jimba kla jumpi kam de ka pop jumpi phimta utu us lok jumpi ula phet no na phi katu ka jim phet jungu ka la ban de ka balan la banta nak banta jumpi pi la daum phet banta ula ban phet la shai la jisngi la daum phet akitu ki por ula ban phet banta te ban ye ka bo phet banta ban ye ka ba phet la shai la jisngi ula ban phet akitu ki sngi balade kata kam de ka jimba kla jumpi kam de ka pop jumpi mar upet hi da phi be ma phi u ula ban long bdi bu ai ula ban long ba hala hi ngasam ula ban sho ipi da phi be u kata ka long ka jimba kla jampi henry upet hi na phi ujra hi na phi kata kam long ka jimba kla jampi pim de e ban song si ban don kata ka jing song mong hapok jong ka men sin phi kata kam de ka jimba kla jampi dengan ai nuksa generally ya barok hot kam de mata jong phi jong ini kong henry generally ya barok hot phi ha ka por bangi bam so ping hak por bangi ta i ga snap jong so ping bat ni shrut ya ka tu ka shing jong so ping la ma shrut ngani ka side ngani ka liang ngani na kan liang liang hak por bangi dat yo tu u shing jong so ping kodon ngi kinja ka sai basa apo jong benya jong dem de lan ni bam ya ka do ngi shrut ya ka shing ka sakut ka tu ki ka do ha ka po ka benya jong lan ni la ban bam ya ka jor lan ni kinuk nuk jingta don ngi por ki basa ha shin tor jong de na kata tahu ngabun sil nga hapok kepala janga dan lupa uweu ulong jing dunggen mangal thi lupa entah ban klong ya kita ki basa hapok punya jingi mar ladangi lada dan kita ki jing sa hapok punya jingi lada pyung weng ka tong uthle jumpi automatically ulit sya itu mentah dem de sebum tangi por banga mars de bamjal mars de bam tau so pek sakut ne uthle jangam kumtu ulit sya itu benta badan basa hapo jong kata beniat jonga petip haga beniat jong beriudon life ho art liki beniat tangba thle jonga u choose ulit automatically phim don kamban le ulit hi ulit klem ke jing song tho jong pi la da don ki perlo jong pi bai shong kai bat pi ki shong hantu ki ekran hantu tamba ka jimbut jong berkhat pi oi pi kran ba ki tu beriu tamo thle jong pi ulit sya itu benta yom phin ong kumtu balai katu kadai kalau jong uthle jampi katu kadai ka long ka ek bala menta yo uthle jampi bande kumto lada ki don ki jing skong si ha ka jing em jongi bon si ka jimut jipra khat jongi kata ka jing skong jongi barbor ka lit bai sheita hi menta bangi skong si phim don kam prakhat tang ba ka jimut jong prakhat jong pi hi ka le sha ta ka sheita jing skong si eta jing mong ka badan ha ka jing jongi kata ka long ka law of nature kata ka di ka anjong ka jing long ka jing em jongi kidriu pi ke law of gravity pi kama ong law of gravity bum tangan shim ni plamo ni pla barit ni te ngabat deka kum ni ngada ngaplat ya kan ni kapla pi mut kum no kan kiu silong ni kan hap support tip bakan hap support marbalai marka law of gravity ladangi plat ya kan no tiar kan hap support marka don ga bor jong ni perthai ka batani ka support kata ki khori ka law of gravity long pi kata ka jimut berkhat jingiru bun sin am kam le chik babha ban le chik babha pi ha ban le henry ban le chik bas nyu phim dan kam ban le kal le hi so tho ngata e ka bangamut ban person tho pi
dan basa hang ni pindon kam ban yelam yu thule jing phi ban le hi tai ban ta basa tamba ule hi don life fu artli ki beniat hapo jong shin tur jungi nim kan ma life fu artli ki jing suk ba ke jing kemen ki bawan ha ke jing jingi life fu artli la ban de ni hinmen ki para jungi la ban de ni perlok perjor jingi la ban de ni kimi ki pa jingi ta ke jing kemen ki wan ha ke jing jingi tamba utle jungi ka jimut ba kha jungi ka jing sngaw jungi ka le sya kata ka jing pang sya kata ka jing storm sya kata ka jing mong sya kata ka negativity kabawan haji im jangi kumba ulit automatically nang situ bentaw ng basa hak banyak jangi kumtaru ka mensim jangi ka jimut jum berkhat jangi kan let sikala balong basnyun sakata ka let managani don we ikan thei nga kantu ika kan domba ngong inga oi ka pale pidam mo ong banga feel tengok ika pale pidam ba feel mo ko ong em nga ngam dom banga feel nga stoi ka de ka jinglet janga hitang banga dom gitu perlo janga ken hukum no ba feel pidam yu perlo ong em so bangin le exam kapan note sanga ka xerox ya kita note sanga bat ko puli ka pass kan ba mangapat nga fail to ngoi ka kum nu kata ka de ki jimba class of peace em ka copy note sanga ka pass ngoi ka em kum de kum tapi ka pass namar ba ka shimi ya ka notes na phi bat haga jokopor haba ka shimi ya kita ka notes na phi ka pendon kami ki da ka pule bat haba ka puli hanta kin ka pass kam de kita ka jing ai jong phi ya ka notes ya ka baka pass nada phim ai phi kala ban pan na kiwe kita kiwe baki shim ki beki ai ka kisau si se ong em baka pass ke ong em kum dim ta phi di ban perkhat ban kum ne kum nu ka trestom kum nu ka pule ya kitu ki notes ki baka copy na nga ki notes kum nu ka pass mangapat nga fail namar balai namar maka ka trestom phi kum kita ka jimut berkhat ka wan hi hapo jimut berkhat jing hindri bang perkhat ya ka ba nga hapan perkhat hendak ka basnu ka wan hi anga phi ka jing shai ka don bali phiti bali ka jing dom ka wan ka jing bom don jong ka jing shai la khot ika ka jing dom the absence of the light is called a darkness them parang yo ka jing bom don jong ka jing shai ka don ka jing dom phi mars dangi weng ya kata ka jing shai ka jing dom ka wan automatically sto kata ban le ik ka basnu ngimton kam ban le stom ka wan hi hapo ajimon berkhat jingi kata ka so kata basa hapo shintur jingi ngimton kam ban yelam uthule jingi ban le isi tai banta henry uthule jingi hi sipang le isi ka banta henry ban yelam uthule jingi sei tai banta ibom ton ai phi ban yelam yo thule jing phi pum tangan sim ya kini kot ni jadi ka bible barik ni man sim ka ngabat ka ni kam long ka bakhia kala ban khia ka nu arspa gram ne arspa san program tanga ta jing khia jing ka ladang abat ya ni ka bible kum ne kat nu slam nga tharai pitharai bang la ban bat ka la ban ong sikanta da wasuk ala ban bat ka hadin arganta khati jing ka lasang man sok rai labat ladang abat ka baro chisngi kum ne hakti jing hadu ban mit thrai na haban pha khem ki we bakan ja ni jing sok rai ladang abat ka shitayo dan ni shibanai pitharai kum nu hadin ship nai ladang weng ni ka kot ngati jinga komni khati jinga kan ne sa komni bat nga hab nan kam yo doktor ban pan pha jing sok ra jong ni ka khati jinga tu kom taru ka jing ka jing stom ka jing mong ka jing sausi ki wan ha ka jing jing ladang ibat ka oi kim long ka bakhia henry ladang ye bat shi bat ya ka hanta ka thau ya ka jing pang ya ka jing jing kum ta ka ka ban kam yang bangin le ka long di ban weng no ya kita season na po ka jing mo jing berkat jing kumnong iweng kita long da ka bayes no ya ka jing imjingi bar utau nombu non thau tang ma uhi ula ban ai ya ka jing suk ka jing men ngi nama ka jing suk ka jing men ka ba ka perthei ka ai ngi ka long tang temporarily hende ka jing suk ka jing men ka ba ai utau nombu non thau jong phi uta nombu non thau jongi kata ka jing suk ka long permanent kisa tho mi kata phi ka jing mo ber kha jongi ka don arbenta ka don ka conscious mind but ka subconscious mind ngan batai phi ka jumun jong ni ka conscious mind but ka subconscious mind habang ang conscious mind long ka kam ka bangile ta ka jing sngot ho jni ya ka ta ki khot diga ka conscious mind menta ka ta ka subconscious mind par ka long ka ta ka jing le jongi ka ba khlem ka jing sngot ho jni ni le ya ka ta ki khot ka subconscious mind ngan ai phi da nuksa menta pinya kali phi ka ya kali hagas ngi ka ban kong phi ya kali phi bat studying kumni phi concentrate bha kumno studying khi kumni bha por ba phi change gear phi kan mau yu clutch kumtu ha por bang yu clutch kumtu nga change gear thik pa thi kan mau ha por bang adan kam break nga yu break
hagapor pang yu sultor nga hap dan khen ba okata ba adjust kumta suki kat bangin ang hikay kat bangin ang hikay kata ka jingnang jing start kundo ban ya kali hap kalarung hapo jongka subconscious mind jongka jimut ka jing berkhaji pi dang sang pia kali da ka kenmau da ka pik mi bah Henry enda pla nang ban ya suki dan ship na dan chisnem pinton kam chu ban ya automatically kti jp one strip begar tak automatically kti jp kan tip second gear pin q yo to strip begar da ka basuk automatically pinton kam chu ban ya ban concentrate ka jumut berkhat ban ya kali Henry kalong automatically pi conscious mind pile da ka jingkan mau jp Henry subconscious mind but kamet jong pi kalong automatically kalam lin ni ka to jingle kumjuru haga jim jing berkhat jingi dadangi kan mau ya ka to ka jing mong ya ka to jing ngosi haga jim jingi kan rung no hapo ka met jingi kan rung hapo jong ka subconscious mind jong ka met jingi pada hangta kan ka thau jing pang ka thau shi to ni kumta ka ek batan kami bangin le kalong ban shim yo ding ban weng yi tai basa hapo kata ka thei ka ba shim ya ka notes jong ni ka thei kam dan kam berkhat jembuk jeng berkhat ka basnyu kawan hi po ka jemut ka jim berkhat jongi Henry ban berkhat par ia ka babha pihaban ka don kam ban tristam bapin pas pihaban tristam bapin le ka babha pihaban lestam Henry ka basnyu pim dan kam lestam ka wan hi hapo ka jemut berkhat jongi kumtangan ong pi ka ka ba kong san pi ban le kolong ban klet yo taw bri kolong ban kan mau nong bu nong taw jongi langi kan mau yo bu nong taw ha ka jing jongi ka jing suk ka jing men kan wan ha ka jing jongi nangis kema pila syai balai pagata ka jimut jing berkhat kata ka jing kan mau ya utau bru balalik ka jing jepi ka wan shi wan ka jimut jing berkhat jing namar balai kata ka long law of nature teka ik bodan kami pi pan le ka long ban klet ya kata ki ke bun bat bepan ya ka number phone janga ban makin kontak ya ngan directly tengah ong pi wanam snoi ngam patla ban ai ya ka number phone mentan mar ngalong marwe ngam pat don team man receive jika phone pi mar ladang ai number phone jibum ta phat pi khandai pho 1000 mut ki subscriber pi jonga ladang ai ka number phone jonga kin phone nga te ngam la shuban receive call ngam la shuban concentrate te wanam snoi ngam kan sapoi ka por ka bangan sa IP but ngan IP ya ka por ba pin phone nga kata por hadu kata por dengan scam ba pin pen poi klo yang ya ka chispa ki subscriber but andala poi ke chispa ki subscriber ngan wan ra ya ka we ka video ka bala chna kerpang bha na ka banta jong pi ho kata video ngala chna kerpang bha shibna ngala chna kerpang bha kata video ka long video ba chorong bha but la phi wat ha po jong internet phim lap kum kata ka chi kai ngan chna ngan ra ka special video jonga andang la dap chispa ki subscribers te perlu isyo bha ban share dum dam ya ka link jong ka channel jonga si perlu pi khnang ba makiru kila ban yo ya ka jingkur khu na po jong ka channel jonga bat hang jok por ngaru ngal yo ya ka jingkershan na phi kumni haba nga ai ya ka jing ka pi ru pi ai ya ka jingkershan nak ba share ya video jonga shang giwe hang ta ken ngin don kata ka jingi trelang bat kan ai men same shushu yang bangan wanra shushu ya ki video ki ba khamba shushu nak banta jong pi ngin second do pi hak pi pat video tanah kapor bye bye stay safe